Bakhat san ngut kiriu ponam ha kapertai kibalayu rung sha kawol record kum kibawan ningkong ha kikam kibaper ngas ngo ban ai kuplay ya phi ki perlop ki bajus ngo tenat ban sngap ya ki video ha kaneka channel bat yul ese dan pedang jung phi ki bang spoi thmai so ba sa share sa like bat sa subscribe ya kine kiriu ponam ki dapan pau petai menta bat kilala ru ban yo ban penrung sha kawol record ha kiliang kibaper nadu ki social media ki streaming platform ki nong ruai ken thubru ya ki beruspa bat kiwai kabanikong ka Sarina Gomez katai kanong ruai na Amerika kalayo ban penken ya kaneka record kum ka kantai ka babun tam kinong boot ha Instagram baar ka Taylor Swift kadai kanong ruai kabanikong na baro kinong ruai kabalayo buntam ha kapertai ken thubru baro ki jurwai ki balami ha karensan platform Spotify balai de weekend une ulayo ya kanam kabakrau naga Guinness World Record kum unong ruai ubapun tam pinong sengap ya kijing ruai jung u hapo Spotify manla ubnai basau ubat boni une unorwai naga tin Spanish ulayo banbat ya kaneka record kum ubaning kong ba kijing ruai jung u hapo Spotify kilakiu hadu sausin kata ha usnem arcar arpau arcar puai arcar arpausan basan dai kasimian bilas kaneka dai kanong lekai gimnastik kalayo ban ken ya ka record kum kanong lekai kabala pen itenat tam bad hadu sau puai teliki medal jong kai international lai pau teli jong ka wol bad khatwai teli jong ka olympic ban riu ka Beyonce kane kadai ka Norway na Amerika kalayo pan ken ru ya ka record kum ka Norway kabalayo pun teli ki Grammy Award kalayo ban bat hadu lai posan sin banyo ujo rokan ulayo ban bat ya ka world record kum u streaming podcast ulala ban kring ya palat khatwai million kibreu ban sngap ya kawai pakawai ka episode haman ba ula penlong ya kane ka streaming podcast bapra u Magnus Carlsen ulayo ban bat ya kane ka record kum uwe na kirang lekai chess ubaklandu kariteng ubalakot hadu arajar praspa prapuar bacudon uwe ru pala ban pra ya kane ka record bakandai u Mr Beast kum u YouTuber ubalayo hadu sau tuli ki world record bat kum ubapun tam ki subscriber haka YouTube channel jung u ula palat ya ka spa million basipau u Jamaica Usain Bolt ulayo ban bat ya kaneka record kum unong mare ubas tetam haka pertai ya ka sispa metar ulala ban mare tangkendai point san pupra second bat ya ka arspa metar ka sprint ulala ban mare tangkumba khat kendai second ba khatwai u khabi lame ulayo ban bat ya kaneka record kum ubadon bun tam kinong but hapo ka TikTok rensan social media jong u ba khat ar u Elon Musk ulabat ya kaneka record ba udai u baris pa tam ha kapertai ba khat lai u LeBron James unong lekai basketball ulayo ban bat ya ka record kum ubalayo ban tap bun tam ya ka ball ban thau ya ki points ba khat sau u Lionel Messi ulayo ban bat ya ka record kum urang ya lekai ubalayo bun tam ki Ballon d'Or bat bakat san dai u Cristiano Ronaldo ulayo ban bat ya ka record kum uba buntam kinong put jong u hapo Instagram te perlok tangkat de ngin saya syam pada ki next video kublai sipun.